Ar, lai. Te nga kyrmen lehse hapdeng ka jingdih thah ka bneng, te long kaba ïa para run, te kyrmen ki draw kumba ngi la theh kin dait bha na ka bynta jong phi ha kane ka sngi. Te ki volunteer wan hangne. Pung Nikong Atup Club. To to dait. To tau bu ar la dait. To bu lai la dait. Oh, la thlip thlap dait. Oh, ka lait la. Hei, skale ta. Donbok. Kama je, kama tasik. Lai ta sota. Te wat hapdeng ka jingkhriat ruh, te kyrmen ba ki doh kin dait bha na bynta jong phi ki para run. Te haba dait ïa ka doh heh, ai lad lang iwei iwei khnang ba ka jingbha kan sah na ka bynta jong phi. Mynta ka step 26 tarik ba dei Republic Day hangne ha Kynshi Mawphanaiñ. Ki doh ki long kiba dait bha peit. Wat la ka dei. 550 gram ka jingkhia kane. Kaba bat ka dang ba ar pat ka dei 3 kilo 471 gram. Mai dohkha.